Setang South ngi baga jela kan lecture election ban jet iginong mi khmat saying dorbar thau ain Lok Sabha na Shillong Batura Parliamentary Constituency kan National People's Party hak khatsan tri uyayong arja arpusau kalahiar second shi hamau that Raishan Constituency pan jingkershan na kabanta ka kertong jaka party ka Dr. Maisel Amprin Lingdo kabani aireng na Shillong Parliamentary Constituency. Hakani ke jingalang nolor ba Preston tensong State President ke National People's Party Meghalaya bot usembut Menteri rang ba ka jela lai don lang dau ba Bats Cameron Tatiang UMDC ke Mairang Nong Klau ba Kennedy C Kriam MLA Berim ba Blanding Warjeri ke Kong Biolinda Nong Light nolor kiwei pan. Habakran hakani ke jingalang uba Preston ulaong baka MDA hak jingalam joga National People's Party kala syemi kimat yakran kibakiwei ki sorkar haki snam baladap kim note ban kata kum ka kam khapot ke jing thmu ban pen kenria ki brio na them yo maulong ke jing tei kum ya ki hotel ki surak nolor kiwei pan. Uniu noilam ula kran ru halor ka manifesto jong ke Bharatiya Janata Party na kabenta ke election MP hakari India borokawai hakabala kedo ban pentrai kam ya kan Uniform Civil Code ke Citizenship Amendment Act arjar khat khandai nalor ki pan ula ong ba ke NPP ke persya ya ke UCC bat kin sadan ki ban wan yalam bakla ba ke NPP ke kwa ya ketika matang namar ba ke BJP Meghalaya company yang kertong hakite ki Artli ki Parliamentary Constituency bat ai jingkershan ya ki kertong ke NPP. Ngakwaman ong ye bikang kawai ka parti NPP kala sensyar nadu uar hajar katra ban ngilala ban pendep ya kajik sensyar jungi sansnem tik ban kata kalong ar hajar katra hadu uar hajar artolai ban namta kawan biang ke general election kabangidang sudep abnai ubaan bat milayok biang bantau ya ke sorkar kabingi ong ka MDA ka baar hapo ka jingalam jong ka parti NPP bat mentang layat bat kenjo ya usnem ubah henreu ubang iladep henreu usnem kendi ban ai ka jing sensyar ya ka jekla Meghalaya jongi barok kawai Benda kinong keren kira ramba kila perken mau bahakin neki reusnem hapo jong kacing yalam jong ka parti NPP ban sensyar ya ka jela kidon gitu ki mat bat ki isu ki bam judon mano banut ban kata dai hakapor jongi bagi dut ban sim ban khele bat ru kabangigular kalong bangin penkut no ya kini gijing barok kawai ni kita kadang boundary issue ngampua su bandut tin halor kata nama lade pensyai kini kiru ramba kabaar kate katem motor kabang ngi laya ut ngi alanam daki pau stem mensua namar kate ke yoba jong kariu nyutret kade ke yoba kabaton burom jom ke jela Meghalaya jongi dei kan ne ka sorkar ha uar hajar khatpra bagi sim ya karai bantau ya ka komiti ha kabang gikwa ban penkeriak no ya kitu ki perolok ki jongi ki basa hantu syakawai pat ke jaka namar bagi don jingbut ban penbit ban penbiang ban penitenat ya katai kayau ka basyong blei kayau ka basyong kun kayau ka badon burong jom upat kasih bayar bat jom ke jela Meghalaya barok kawai bat ya kade ngong ya pi adalah det kade ke election ngang next camp bakane ke isu nginla ban wanra sya kabangin penkut no kenang ba kipat ba jong ke jela ke jomi kinyo ya ke jingsuk ke jingsain ban nakaliang jong ka Meghalaya government bangin la ru ban penbit ban penbiang ban sna ban penitenat ban penwandur susu ya kate kayau ba nanta susu ngang scam pilayo iru baro sikata deki live house nemtam katu ka krobro hotel ka biom jon banut ban kata ndon bala ya ka ban pendep ya kate ke jingtei de tat enda ila shifti mangi banyalam ya ka sorkar kum ka parti ngatai mapi ke bele
kibiayat lembar nang te polis bajar POE kumba kalong bamenta kate kejaka kalau kejaka kabai don burong kabai tenat kitores kibawan narum nadeng nakeleng saudong joko pertei kiyo ya kabansa ha kate ke hotel kabai tenat kabasngan kababit kababiang ban iyo syuru sengawai hotel kabagi ong ka JW Marriott Hotel ka 5-star hotel ka Bandunggong Tam ha ka jela Meghalaya jongi kini kita kikam kibangi na kaliang jong ka party ngila le nila presang nila chakri bad hooi ngam ompat bangila deplut ya kita kikam dang bun ba kikam kibangi hap ban le ha kini kibenai bad ha kini kisnem ki bandangwan tengah kuat ban om yapi na kata-kadau ki pajba jong ke maut harajan konferensi bila yo iru dalam kecongkak mat ya karoi kapar kabawan akini ki hireus dan ki bela lekno pi ong ya kalenti ka sengkin pi ong ya ka sports pi ong ya ka agriculture pi ong ya ka jaka sumar pi ong ya ki school bat ki jaka puli hakeleng saudong jong ke jela Meghalaya jongi gila persang banle Andai kumbang ong yapi dang budon bun ki benta ki badang duna ki bangi hak bandang yai trei sitong dang dei sekamat tengah mut ban ong yapi tang gawe akan dia ke election MP ka bamenta ki babun ki baperta na kamenta bangila banapat khlanja kari ka jaj benriu kalong ka jeng sisa Tenrei mangipat na ka parti NPP kabengiwa ban wanak mat jopi ban ong ai ka jengkersan ka bapura ya i Dr. Amprin lendo ini kwa ba inlong kaksiang jong ka state government syatei syaka sorkar India kabadon hangtei hadeli kata kabangi angnud ba inlek ban long kaksiang Bain lek ban long kin nong ya sai na kabenta kabit kabiang jong gejela Meghalaya jongi ngatrai pelayo i ya kato ka manifesto lane ka agenda jong ka BJP ka bakila pelat menin kaski na kabenta ban lek syau pajba jong kari India na kabenta ban kerpat ya ki pajba bakin ai ka jinggersan ya ki kandidat jongki hakeleng saudong jong kari India ngakwa banyatu ya pi kawai nakimat ki bakki kibu kadai ka subject UCC ka bagi ong ka uniform civil code ngakwa ban ong yapi ki pajba nomor ki don ki wei pat ki parti ki banwan pensai ban persautu da kumwei pat yo ki wan penting pensbe yapi yo ki ong bawat jet ya ka NPP yo ka warna ya kata ka UCC kumba ong ka BJP ngakwa ban ong yapi ngi yen nado kasngi ka ban nengkong nado arjar katra hado kaneka khlimat ka bamenta kum ka parti ngakwa ban ong yapi bagi persya jur ya ka jingtbu ka sorkar India ban warna ya kata ka UCC ban ya kane ngiladep keren lu hakane ka budget session ka bangindang syudet penelong ha ubnai ubaar jong uniusneb ar hajar ar pusau ngiyeng skem ban ong bangigi persya ya kane ka UCC na kata kadau yo pisau tu bagla ken mau ko ki pajba jong ka mau tarasan ko sesi ngakwa ban ong yapi ya ki isu ki bakta ya ka jela ya ki isu ki bakta ya kari bat ka jaj benreu ken mau ka MPP ka yeng hakmat ban yale persya ya ka sorkar India Halor ke CAA ubak Preston tensong uloong badai ke sorkar MDA ke balai kran bot menteri rang badu keri India Narendra Modi bat kumju yo menteri ke kampo yang ke sorkar India Amit Shah ban pelat ya ke Meghalaya na kanega ak
Ulaong balada ka NPP lengba ka Dr. Maisel Amprin lingdo kan job ya kini election na Shillong Parliamentary Constituency ki mat ya keran ki badang sa teng rukum ke enaline permit bat ka ketien khasi an sala ban pen urlong no. Kawai ka bang akwa ban ya tu ya pi haka jing sensyar jongi nadu arjar karpra kai ka bajia ka bangila ban penbor ya Prime Minister jong kari India bajia Home Minister jong kari India kolom haka bari day bat katu ka bangi ong ka CAB ka bala kela menta ka CAA ngangit skempi kan mau ba ka ki palo kari India barok kawai ka kenyu ka Meghalaya ka North Eastern State i barok kawai bat nakaliang jong ka parti NPP hapo ka jilam jong national president jongi Konrad Sangma ngilayalum ngilayalang ya baro ki political party nangde na Meghalaya ngilayalum yalang ru ya ki political party baro jong ka North Eastern State ya shong meeting adali ban ngilay rai ban lech satai sadali ban ya kendu yau Prime Minister bat kumju yau Home Minister jong kari India ngilale ia kata bat hadir nanta syusyu ngilayalum yalang bat kiseng balang baro jong ka Garo Hills jong ke hasil baro ngialum ngialang yakin okit kam yakin leaders baro jong kiseng balang hadir bengilalum lalang yakin okit kam jong ki political parties yakin ne kiseng balang ru ngialam yakin syatai seli ban lek ban yakendu kerpang ya Prime Minister bat kumju ru ya Home Minister kai kebajian nya tu ya pi ni don box sibone ngasgo bagi day basgo yau play try kenat nombo dong tau bahaka bakadu ka sorkar India ka ngap ya kajing ut jingam baca kajing penbor nakaliang jong ka party banakaliang jong ki political parties baro banakaliang jong ki seng bahalang baro ru ni ong ba ka CAB kambit ban trekam haka jelam Meghalaya ban haka bakadu habi ke warra ya kata kapil kadon kalain ka bakadu ka bakiong ya kanye ka CAA kan trekam lut hakari India barok kawai hangrai light no haka jelam Meghalaya kabahap haki light likitis kaufil gagaru kasih bajantia kanikaan kan non rekam kata kadai kaburong kabakrau kabad nakaliang jokopati nakaliang jong pajba jong kajela be jongi ngiyeng scam namar gisgau tu balada pedut kam ya kanikaan kalaban kita ya kajing long kajing man jongi kirit paj hamne kajela Meghalaya ngilada plek ya kata bat ngaong ya pi ngiyok ruban kek yau tau sok ubat yang day na kata daw ngong ya pi da ka bangi donlang ha kata ka alliance lene ha kata ka jinga trailang ban penyan ya ka sorkar hangtei hapo India ka pelong ba ka BJP kinong yalam jong be kai BJP baki hap ban burok ya ka ka surupai ba napo ka jela Meghalaya na kata dauru nganut ban selan ban penbor ya ki pajba jong ka mautarajan konsesi ya ki pajba jong kari khasi janti ajogi paro ban ong ba menta ka kenti banginang klan susu kum ka parti NPP banginang klan susu kum ka sorkar ai bi Dr. Amprin inyo ya kejing job ka badon burong namar hakato por UMP jong ka Kongres Ima Vincent Pala idang day MP hakato por imla watang banle AAWM watang banyi kendu yakin nong ya lam jong ka BJP imla banyi kendu day tang lengba jong ka parti NPP national president jongi ubaya lam ya ka delegation lana ka jing kendu na kana kada ngong pi ladangi penjob mentaka kenti ya i Dr. Amprin lendo ka parti jongi kanang yosu ya kapor ka parti ke jongi kanang hap klansu ya ka sur jongka hangtei hapo kayeng dorbarba
thau ai parliament kata ka bangakwa ban ong yapi sngau bah wat ya sngau thu bakla wat ya perkhat bakane ka election MP kan long kum ka election MLA namar ka election MLA ka election MDC ka kut hak jela ka jogi hanai ka election MP adalah tha ya ki MP ki bagi jit hak kan kandai tarik ki dai ka kabram maki banlaya saj banlaya keren banlay budin ya ki skim ki ba peraper ya ki isu ki ba saten hiong ka isu jong ka LP hiong ka isu jong katoka ktit kasi ka jogi kadang teng benta hantai hadali ngaget scam lade PI akan jingjob kabat don burong yai Dr. Amprin Lendo kini ki isu baru ginla ban pen urlong ha kini kisnem ki banwan kata ka bang akwa ban ong yapi wat perkhat menta ya kiwe pat ka parti ngau yapi ya ka parti kongres ka bapli ka kongres benta kalanang hiar kalanang tulot hakeleng saudong jongkari India ndon jimbut syuk banyak keren don ki biya thulpa lembaki media ki ong baka kongres hakan election MP ka bamenta imat kan yosu watang arbo sangur ru ki MP jongka Tena kadang masuk manong ya ka kongres kala akut cua kapor jongki dei menta kapali jong ka parti NPP bapin ai ka jenggersan bangin dia don ka sorkar bat bangin dia saj na ka benta ka roi kapar ka bet ka biang jong ka jela bekala jongi kon ba ngiju shat jing bam man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngiju bam ye kini kiju ki jing bam man la kas ngi bale kane ka jing keli minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Rai man kapor nyim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban pen melen ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ka jing bam ban tei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ka jing bam ka ban tei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. Mai uni kau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong kau kanum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kom ba fi ju shet yu kau ba fitien kom ju ru la shet ya uni u kau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya